ka shithi ka beningkong upol shiki Nong Korinth kalanong ka bakhan rio Henry shapang ka takajing senyang sbai ka banaka banta ki riu khut kumbang labu bet biang ru haki balang ka Galatia kumju uru to le mapi haka sngining kong ka tayaw to uway bu uway na pi on bu no halade daga bakan show kat kum ka jingyo jong ba onom long ki jingya senyang sbai ondang alawan ti ondang alawan ni kinu ki ba phin ibet ya kita ngin pha lem bat ki shithi bandai lam no ya kata ka jing ai isen ai jong pi sha Jerusalem badara long ba idei yang ngaru bandai kita kin le ringkat bat nga Henry ngan wan happy ondang ala yo le lingba ka Macedonia namar nga theu bandai lingba ka Macedonia Henry le si ngan sa bat pi ne ngan shong talang ru kanang ba pinyo on lenti yanga kat shabanga le namar ngamon banyo iaphi menta tang hakaba shuyai artat Henry nga kermen bansa bat pi kato kat ni lada utrai on sha Henry ngan sa Ephesus hadu ka Pentecost namar ya ka jingkang ka ba kraw bat ka badon bor la pliwang yanga ti don shibun kinong khang te lada Timothy unwan hapi to sumar biang pi baundon hapdeng jong pi klem jing ship tiang namar utre ya ka kamutrai ken kumbale mangaru namar kata to wat ai ba unu ru unyo benyo Henry to da ya let on lenti ya u hakabasok ba unyo wan hanga namar nga khmi lenti ya u lembat ki para banget Shapang wa polos ru u para banget ngala karpat shibun ya u banwan hapi ringkat bat kita ki para banget Henry don mon satya banwan menta Henry unwan ken onda ula kloy pha to da sharai pha phi to da yang scampi haka jingai to da le shlori yala de phi kum ki rangba to da pen khlan yala de phi to ai ba baro ka ba phi le phin le haka jingya i Henry nga kerpat ya phi ko para banget namar phi tip shapang ka ying wa Stephanas bakalong so ning kong ga akhaya bat bakila IT no yalade ya kaban shakri ya kiri khut ba phiru phin ko ngu ya ki bakum kita bat ya away pa away ubaya rap lem bat batre minot komta nga ngokmen haka jingwan u Stephanas bat u Fortunatos bat u Akhailos namar ya kata ka baduna na shapi kilia pendap no maki na bakumta ken kilia pen pengat ya kaman sim jonga bat ya ka jong phiru namar kata to da nyobu rompi ya ki bakum kita ki balang ke Asia ki ai U Blei yapi u akwela bat ka preskela ki ya U Blei yapi shibun haudrai lembat kata ka balang ka bahaying jongki ki para banget baro ki ya U Blei yapi to pinda ya U Blei parlok da ka jing ya do bakhu ka jing U Blei jonga upol da ka kti jonga hi ada unu nuru ubam e yang Jesus Christ ubawtrai to unlong anathema Maranatha kajing ayai uji suka subuh try to kan long lembat pi kajing ye jonga kan long lembat pi baro hau Christ Jesus amen